India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kibor pahara ka Pakistan ka sngi tho ding balala kila penong ka jingkhan rai ka jakari jong kile no hakathan shate sapngi jong kari ka bala penmi ka jingiather kuli ka bajor bat ka bala wan ra ka jingyap jong ki khat ngut kile no Taliban ka Pakistan ong ka kubor pulen kane ka jingiather kuli mar kaliam kala jia hakhara ka district ka bahab ka jalla Khyber Pakhtunkhwa ong uhe pulet ka than ushebas elahi ubala banrap ru balai ngut ki he pulet kila mensaw ha ka te ka jingjia Uelahi syam layatu benya halal tani ke jinjia handrai ula ong bakile no ki bala sha penyap ki dei ki khwa rips ka kentin ka ba ki bor sensyar ka Pakistan ki ju penan kamban kedeu ye ki dikhot jong kile no ka Taliban ha Pakistan katba ki bor pahara ki laju penlong kha kha ye ki bakum kini ki jingkhanra handrai ka ne ka jingkhanra ka bala jia ka sngi tho ding balala ka dei ka bala wan long hadin ka jingkhanra ka bakum ka ne ka bala pensyong nongrem lingba ki tnat sentiat arsngi haswa bahadera Ismail Khan ka weipat ka district ha ka than shate sapngi ha ka ba khalai ngut ki erang Taliban ka Pakistan ki layap ha ka jingiather kuli ka Pakistan kala sakhi ya ka jingkeu jong ki kam thombor nadu kini ki snem baladam Hakababun na kini ki kam thombor la kam da ki kinhun yale persyari bat ka Taliban ka Pakistan. Kabalatip kum ka Tehrik e Taliban Pakistan lani ka TTP. Ka TTP ka deila ka jong ka kinhun na ka Taliban ka Afghanistan handrai ki badon ya ka ju ka rukom perkhat kam bat ka jinga trailang. Ka TTP kala nang yo bo shu na du ba ki Taliban ka Afghan kila yo byang ya ka bor sensyar ha usnam arajar arpuhe. Balangit babun na kinong yalam bat kiriw yale jongka kidei ki ba syongri tngan ha Afghanistan nadu kete kapor